Ka MS Datori kasi futsal kawadra syapi kijai jingbam tenrai ukasi ki babunjai bun rukom nadu kijai jur per ki do babunjai ki umso na kiso balatung hi hakper ki babunjai bun rukom ki do bat kiwe lada bikwa ban mat ki jingbam tenrai naga MS Datori pilaban phone ne WhatsApp shangi haw number pra nyau lai na tundai lai nyau kene dukan gede kepadan harut keserupa National Highway 6 ha umso nong krai Ribui District kat kumna ki kubor menta kasngi ka nyau truk luber ajab ndriu ne ha kapor men step kile tu bagi jimthai bom thamai kila ja Dubai kat baka Iran kadang peteng ban siat Syakiri ki ba marjan ha ka golf hapdeng ka thma jongka bat ka US bat ka Israel ka drone kralik ban hap bat thai ha Dubai International Airport kapadi ka airport ka ba buntam ki breu ha ka perthai kum ka jaka pedeng ban lek ki wei pat kiri kane ka jik pan hap bom kala pan mi ka jing kulumar ka bakrau pada ciki win gibreu hakane ke jaka balahap an pensange swasipor ya ki lingsun bara ki video ki belas sapriang ha social media ki lapan i ba ka drone kala lik ban hap hakane ke airport mat kala pan mi ya ka jimthai bat ka tadam ka bahe kala tap ya ka tei ke jaka ki balik bawan na Dubai lapan sange sipor hadu banda pentip yang handai hadin kato ka nepor ya kane jik pensange laweng no bun teli ke jimthai layo sngau ha kanong ba ha ka step sing sai jan bat ki bor sensyar ha Dubai kila ong ba kila penon kam da ki air defense ban yada kanong ba na ki namding ka Dubai bat ka Abu Dhabi ki badai ki nong ba jong kari United Arab Emirates ki laju syak thombor ha ka Iran nadu plus dang ka thma ha ka tayo ka baladap bun da kini ki misal kila la ban khanglat handai ki benta jo ki misal ne ki drone ki plasya khanglat kila hap sya khandau bat kila pen mi tedam ne ding ha po Dubai kato kadai kata hadin bagi jimthai bom bathamai kelapan ki win ya ke Dubai presiden ke Iran haga jingkren pajba ulapan pena ba kate Iran kelarai ban sengek sipor ya ki jingter sya kiri golf ki pamarjan kane kalong tat hadu ba omdan syu ki jingter persya ya ke Iran ki basdang na kini kiri ulapan mapru na kiri golf ba ulaong ba ka Iran kamdon jing temu setia ban hiartma wala ki jingter namding na ka US bat kari Israel ki dangjur